Ga khubor kabalapan kenden ia kibabon kino kersian football jong ke India. Kalong syapang ka jeng mino jong ke India na ka FIFA Asian Cup ka batmai. Pat ka tau ka bakongsan kalong ba ke India ka kwa ban pelejing mut sya ka jakun international friendly persya ka Brazil hau penai Oktober. Kat kum ka khubor balapan me da ka AB Philips ka All India Football Federation kalapan mena ba ke India kalajit ban mino na ka tournament. Namar ba ka schedule jongka kam ailat ya ka kanhon pane simbenta habaro ar ki jakun. Ka India ka don ka jakun ka bakrau pha persya ka Brazil ka wei na ki kanhon football ka ba paunam tam ha ka perthei bat ka bala job hadu sansin ya ka FIFA World Cup. Kum ta ka rai jong ke India kalong ban pelejing mut sya ka ne ka jakun persya ka Brazil. Kane ke jakun kalong ka bakar pang pha namar ban yo yakun persya ka Brazil kala ban long kalat ka bakordor yaki player jong ka India baken yo mat ya ke jakun persya yaki nong lekai ke badon haka kerdan ka bakham shalor. Henry ngi de ban suthu baka jeng mino jong ke India na ka FIFA Asian Cup kamut baka India kelas rem ni sya penduno na ka ne ka tournament. Kamut baka India hi klarai ban withdraw lane ban mino na ka ne ka jakun namar ka schedule jongka bat ka jakun persya ya ka Brazil. Kane ka tournament kade ka competition ka batmai ka bala thmu ban penyakun ya ki kanhon na ka Asian region kata kiri jong ka Southeast Asia ka India kade ka wei na kiri ki ba omde na ka Asian region hende la khot so bhaya ka pane simbenta kum ka wei na ki nong simbenta ki ba wan na sabar jong ka Asian. Haka bastang ke India kala pediang ya ke jengkon pane simbenta haka ne ka tournament. Hadin kata ke India kala syak benta haka division 1 jong ka group A. Haka bala syak penisno bat ki kanhun kum ke Indonesia, Malaysia, bat Singapore. Kane kala penlong ya ki babon keno kersan jong ke India ban kemilinti ya ke jekon ka bai tenan. Ke Indonesia, ke Malaysia, bat ke Singapore, kidi kiri ki badon ka ruko melekai ke batibha ya ke Southeast Asia. Kum ta lada ke India ka simbenta kala ban long kalat ke bakhamha ban yo yakun bat ki kanhun ki baklan jong ka ne ka benta ha ke Asia. Henry ka jing e ka ba me kalong ka schedule ke India ka hapan penbe chapdeng ka FIFA Asian Cup bat ka jakun persya ya ke Brazil. Kat kum ka jing ong jong Deputy General Secretary jong ka All India Football Federation Satya Narayanan ka India kamla panilakai habro ar kum ta ka federation kalajit ban mino na ka FIFA Asian Cup bat pelejing mut sya ka jakun persya ya ka Brazil. Hatu ngila ban perkhan balai ka jakun persya ya ka Brazil kalong ka bakongsan bha ya ka India. Ningkong ka Brazil kade ka wei na kiri football ka baton ka history ka bakrau tam ha ka perthei ka Brazil kala job ya ka FIFA World Cup hadu sansin ka kerteng jong ka Brazil ru kala dei bar kinong lekai ki ba pau bha ha ka history jong ka football kum kilijan ki ba penong ya ka Brazil panong ka wei ni kiri ka pau nam tam ha ka ne ka chilakai namar kata lada ki player jong ka India ki yo mat panyakon persya ya ka Brazil kan long ka jingmat ka bakar pang bha ya ki wala ka Brazil kala pan long ka bakham khlain ha ka chilakai Henry ki jakun kum kine ki ai jing hikai sibon ki player kila ban yo tip kumno ki player ki badon ha ka kadan ka bakham khrau ki pen khre kumno ki penya ye ka chilakai bat kumno ki penya khon ha ka por badon ka chilakai ka bakham khrau ka weipat ka benta ka bakongsan kalong ka experience ki player jong ke India ki don kam me ka jakun international ka bakham khrau ba kinang yo ya ka jing syampang lada ki jakun persya ka Brazil kila ban yo ya ka jing syampang ka bakrau ka bala ban yarap ya ka kanhun ha ki jakun jong ka lawei. Henry ha ka jo kapor ngi deiru ban suthu ba ka jing jet ban mino ne ka Asian Cup kala ru ban wanra ya ka jing dunong India kanum yo syo ya kalat pane kon persya ya ki kanhon kum ke Indonesia, Malaysia, bat Singapore ha ka ne ka tournament. Kineru ki je kon kilong ki bakongsan namar kila banile kai bat ka jing syampang ya ki player jong ke India. Kum ta karai jong ka All India Football Federation kalong karai ka baron jingmut ka bakrau ka wei kaliang kalong ka tournament Asian Cup ka bala ban ai bun teli ki je kon ka wei pat kaliang kalong ka Brazil ka ba ai ka je kon international ka bakham khrau bat ka bala ban wanra ka jing mentoi ha kaliang ka experience bat ka jing pen khre jong ka kanhon.